Khublei phi baroh ki viewers, khamtam eh ïa ki paralok rawon. Ngam da ong eh tang ïa ki paralok rawon, ïa baroh ki nongshong shnong jong ka state Meghalaya hi baroh kawei. Ha kane ka video, ha kane ka jingpynbna, phin sa sngew ïa ka jingpynbna kaba ym pat ju jia koit mynno mynno, hynrei ka dang dei ka sien kaba nyngkong mynta u snem bad ha baroh shi lynter kat haduh mynta. Te sngap ha ïa kane ka video, lada phi dang dei kiba thymmai ha ka video bad ka channel ka jong nga, wat nym klet ban ïa share lang sha ki paralok kiba jan ki jong phi na ka bynta kane ka jingpynbna. Te sa shisien ngan ong ïa phi sngap ha, namar kane kan dei ka jingïalehkai kaba biang tam bad kaba sngewtynnat bad kaba hit tam mynta u snem. Kane ka dei ka jingïakop khwai dohkha kaban pynïaid da i Bah D Mawkhlew bad i Bah S Sohtun ha ryngkat bad ki paralok. Te ka jaka kan dei hapoh Mawryngkneng, pung jong i Bah Wanpilang War ha Luang. Mo, kane kan dei hapoh Luang. Bad ka dor jong ka tiket ha kane ka jingïakop khwai kan dei tang 800 shi ryngwiang wei khwai, tha tang 800. Phi la ïoh ïa ka song pisa kaba heh bha. Bad ki prize ki long kumne. Na ka bynta u first prize un ïoh 10 lak tyngka, second 3 lak, third lane ba lai 1 lak, ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 30,000, ba khyndai 10,000, bad ba 10 dang ïoh 10,000. Bad shisien ba la dap ki prize ki rawon kim dei ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha. Bad ka jingïakop khwai kan ïaid beit shakhmat ban yn pynkhwai ha baroh san tylli ki pung. Namar ha katei ka jaka hapoh Luang ki don san tylli ki pung mo. Ka tarik kan dei 26 tarik bnai ba phra 2026. Yn ym shah ïa kiba nabar ban wan die jingdie, lait noh lada ki wan die ïa ki tiar khwai kum ïa ki wih bad ki jingbam dohkha. Mo, bad ïa ki jingtip ba bniah phi lah ban phone ha kine ki number 9383225898. Mo. Bad ka por sdang khwai kan sdang naduh 9:30 haduh 4:30 janmiet. Bad lada ki paralok rawon ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai, na ka liang jong ki nongpynïaid la rai ba phin khwai khlem prize, bad ka prize lane kita ki pisa bai khwai yn leit sha ki jaka ri khunswet. Ïa ki tiket yn die ha ka 25 tarik bnai ba phra 2026 naduh ka por 12 baje mynsngi, ban yn sdang shuwa ban sam da ki temporary sticker, bad hadien kumba shi kynta yn tah noh da ki original sticker, bad ki nongpynïaid kin weng noh ïa ki temporary sticker. Te nga ngeit ba ki nongkhwai lane ki paralok rawon ki la tip bha ïa kata, ym da donkam eh ban da pynshai. Bad kin don ruh ki consolation prize haduh 20 tylli. Kata u paralok rawon dang ïoh mar san san hajar uwei u paralok rawon na ka bynta consolation prize, iwei haduh 20 ngut ki paralok rawon mo. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, yn ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Kane ki jingpynbna lane kine ki jingpyntip ki dei kumba la ju pyntip ha man la ki jaka khwai mo. Nalor ki dohkha rim, yn theh dohkha thymmai biang kumba 12 kwintal ha ka 18 tarik bnai ba phra 2026 por mynstep. Te kino kino kiba kwah ban sakhi leit ha katei ka tarik 18 tarik bnai ba phra mo. Bad ïa ki jingtip ba bniah phi lah ruh ban phone ha kine ki number kiba don ha kane ka notification. Te kata ka dei ïa ki paralok rawon kiba shim bynta na ka bynta ka jingïakop khwai hangtei hapoh Luang, ka pung jong i Bah Wanpilang War. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh hangne ka long na ka bynta baroh, lah ban dei ki paralok rawon ne ki paidbah nongshong shnong jong ka state Meghalaya, namar kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi, ha kaba na ka liang jong ki nongpynïaid ki la pynkhreh ïa ki prize kiba ngim pat ju ïohsngew koit mynno mynno ruh. Mo, ha kaba ka first prize, sngap ha, ka first prize kin ai da ka brand new Bolero top model lai tylli, lane ka brand new Brezza VXL 1.5 liter 5 MT all lai tylli, lane brand new Celerio standard hynriew tylli, lane ka pisa 30 lak. Mo, phi kwah ban jied kano na pdeng kine. Mo. Te ha ryngkat kine ki kali, te kumta lada phim shim ïa kine ki kali kiba la mut ban ai sha ki nongjop, phi lah ruh ban shim da ka song pisa kaba kot haduh 30 lak tyngka. Mo, te second prize da ka brand new Bolero top model, lane ka brand new Celerio standard, ar tylli lane brand new Alto K10 top model ar tylli lane ka pisa 10 lak. Peit, uba ar un dang ïoh haduh 10 lak. Bad uba lai un ïoh da ka brand new Alto K10 standard lane ka pisa 3 lak. Ba saw da ka brand new scooty lane ka pisa 1 lak. Ba san da ka brand new scooty lane ka pisa 1 lak. Ba hynriew ruh da ka scooty brand new lane ka pisa 1 lak. Nangta ba hynñiew ruh kajuh hi da ka brand new scooty Ray lane ka pisa 1 lak. Kaba phra ruh da ka brand new scooty Ray lane ka pisa 1 lak. Bad haduh ba khyndai ruh un dang ïoh da ka brand new scooty lane da um treh un ïoh da ka pisa 1 lak. Bad haduh ba 10 ruh un dang ïoh da ka brand new scooty ba lada um treh kin ai da ka pisa 1 lak tyngka. Bad sha baroh ki paidbah, ka dor jong ka tiket na ka bynta kane ka lucky draw kan dei 301 ka tiket bad 502 tylli ki tiket. Te sngewbha ban pynleit jingmut bad ban kynmaw ïa katei ka tarik na ka bynta ka jingïakop khwai bad kumjuh ruh kane ka lucky draw. Bad ka por kaba pynïalehkai ïa kane ka lucky draw kan dei ha ka por 3 baje janmiet.